Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahas subscribe na mentah. Ka Israel kala yo ya ke kerteng na uwei ubreu uba ka kerteng jong u kham manswa udai u Jacob u angel u loong ha u Jacob on khorchu ya ke kerteng jong me u Jacob hanrei u Israel namba kum usim malayo bor bat ublei bat kibreu te mele jobru kata ka jia hakawai ke caka ka baki khot ka peniel ka bamut namba u Jacob Israel ulayo iya ublei hangta Genesis lai pheu ar pheu pra hadu lai pheu ublei ula kerkho sikat dei ya u Jacob ublei u ong te on khot kerteng shu yeme u Jacob hanrei u Israel kan long ka kerteng jong me kumta la khot kerteng ye u Israel ublei ula ong hau Israel ngalong ublei ubadon bor baro to danang kharoi to danang man bunru kajat benriu bat kejing nyalang kijat benriu kin yami no nami bat kis imru kin mi na kasangkai jong me bat kari ya kabangala ai hau Abraham bat hau Ishak hameken ngan ayaka bat hau sembah jong me hadin jong me ngan ai ya kata kari Genesis lai phiusan khandai hadu khadar kumta ken ya kaba ublei ula ai kadai kari Israel ken bat kidai kijat benriu jiu haot hadin ki pateng ki balabun ba kajat benriu jiu kala yamene blai thau kila klet ya ublei jongki bala wan lam no yaki na ka jinglong mrau na ki Egypt kumba south pa lai phiusnem ublei umla ban klet ya kane kajat benriu hadu kine gisngi ba menta ublei ulakular haka shibon kicingkular wat lada kampat tip ya ujisu kum umestaya jongki hadu kine kisngi pakim la ruban priang ya kata namar latap matla ya kikmat bakenjam sim jongki hanrei ngi yoi ba ublei unang yai pendep ya kicingkular jong u halor ke Israel wat lada ka perthai Irab ke yele ban penduk jaj iki wat lada u Adolf Hitler ulamut ban penduk jaj sendon ru umla hakisnem khat khandai spa lai pheu khandai hadu khat khandai spa sa pheu khandai edi mentaru ka perthai Arab lengba ki Hamas ki Hezbollah ki persang banrat dengkhong ya ki Israel hanrei kim omla da lailai balai namar ka khtien ublei kala kren ublei uong lada kine ki jungbu rukom ki lejno nakmat jonga ong utrai kumta usembai Israel ru unduk no na kabanlong kejaj benriu hakmat jonga hala kerta kabamut kat ba kesngi ubenai bat ki klur kidang ne hasahit beneng ki Israel ru kin omla banja na kasla jong kane ke perthei Jeremia lai phewei lai pheusan hadu lai phemriu balai namar ker Israel kadai banne bat ban pendep ya kijingye thu lupa baro namar ke Israel ka yeng na kabanta ka perthei baro kawai ke Israel kala nang yo bor na kirta syakirta kala nang roy ru ha baro kiliang kadaw kalong namar ba ublei ulakren bat mentang yo iya kijing sisa ba kinang pau na kapor sya kapor bat kata kalong ba ke Israel kalong ka atiar thma jong ublei ong ublei phalong usdi yapom bat ki atiar yele thma jonga dapha ngan penluit ya ka jaj benriu bat dapha ngan penjot ya ki hima ngan penluit ya ki nong sencar bat ki dupitis Jeremia san phewei pheu hadu pheu lai khublei sibon